Kajingpule na ka kitab Joshua klan nongpop arpo saw terkod kat saw hadu arpo kandai. Tia Namar kata tu tiang burom ya U Trai pada syakri U da kajing skur Mynsiem pad kajing kongo tu bread no ya ki Blei ki bagi kapa jupi ki lamane menba ki ladan shashiliang kawa pad hari Egypt pada syakri tang ya U Trai. Tlada pim monshu ban syakri ya U Trai tu jit no minta ka sngihi ya no pynshoi lada ya ki Blei bagi kapa jumpi ki la syakri hagitan ki ba shalindan kawa ni ya ki Blei jong ki amor ki ba hagari jong ki pryshah ïalade te bad ki yeng ka shem jonga ngin syakri tang ya U Trai ki bait ba hangta ki la jabab horkit hordang ngin I no ya U Trai ban syakri ya ki wei bad ki Blei na badei U Trai U Blei jongi u ba lawan yalam yangi bad ya ki kapa jongi nari Egypt nag yeng jinglong brau bad u ba le ki dak ki bakrau kato khmat jongi bad u ba yada yangi paro shilenter lenti kat ba ngilej bad hapdeng ki pait briu paro ngilayat lang ba Dei U Trai u bala bekrat na khmat jongi ya ki pait briu paro ya ki amoru ki ba la shong hakanegari Namar kata ngiru ngin syakri ya U Trai namaru Dei U Blei jongi Hynrei U Joshua u la ong ha ki pait ba tip lada pin la ban syakri ya U Trai namar ba ulong U Blei U Bakhuid ulong U Blei u badawa jingeh marwei bad map ya ki jingpynshoi rukom ne ki pop jumpi pitang shu no ya U Trai ban syakri ya ki wei pat ki Blei hangta kenria na phi penshitom ye phi bad wat lada shisien ulale bha ye phi upendu khot ye phi ki pat pa pad ki la jubab ya U Joshua lele namar ngin syakri hi ya U Trai hangta U Joshua ula phai ktien shagi pat ba philong sakhi pryshah ïalade hi paphila jit ban syakri ya U Trai kumta ki la jubab ngilong sakhi te ula ong tu bread no haba kumta ya ki Blei nong wei ki badan hapdeng jompi pathe yala ka donut ha U Trai U Blei ka Israel kumta ki pat ba ki la ong ha U Joshua ya U Trai U Blei jongi ngin syakri padya ka ktien jong U ngin kongo kumta U Joshua ula benlong ka jutang bad ki pat ba hakata ka sngi urat hauru ki an bad ki riti niam na ka benta jongki ha shitrhem U Joshua ula tho ya ki ni ki ktien ha ka kitab jong ka an U Blei ula shim u wei u mau u bahe bad ula bu ye U hangta hapo u dieng pthi ha ka yeng Bakhuid jong U Trai hangta U Joshua ula ong hau pat ba tu kin mau ba ne u mau unlong u sakhi pryshah yangi ula yo sngo ye ki ktien baro jong U Trai ki ba ula kren hangi unlong namar kata u sakhi pryshah ye phi yo phile thok ya U Blei jong phi hadien kata U Joshua ula phano ya U ban uwei pa uwei shala ka jaka hadien kine ki ei U Joshua u khun unan u syakri U Trai ula yap endau ladap shispa shiposnem karata ka ktien jong U Trai kasam khat Hynrei kat khot I wei hadu ar san nyo hadu pra pat khat wei tu sumar yanga a Blei namar nga wanri hame nga ong milong U Trai jonga ngam yo jingpha lat name ko Trai milong ka jingyo kenti jonga milong ki ei baro bangadon bat nga don kam me bat ya ka baha jonga ngayaro ya U Trai unong ai but jonga ngayai don ya U Trai khmat jonga namar ba ujan kam khuslai ei men pen I hanga ya ka lenti ka jingem
ka gospel Matthew klan nong bakhat khandai kat khot khat lai hadu khat san don ki brio ki palawan yalam ki khanna red show jisu ba un bo yala ki khti halor chunki bad un duwai Hynrei ki sanran ki lama yaki u jisu kloong sha ba ki khanna red kenwan shanga wat khang yaki namar ka hima beneng kadei yakum kini ulabu ila ki khti halor chunki bad ula litno ka gospel jong U Trai.